Lembagi lat thai kubor untuk social media kami ba adan ka jingsam sedikit negative report lembah kane ka umling checkpoint syak itu kibre buat nabar ban yo bandi rumpat nang ne balik pat sya seriboy no ne seslong ne soi gitu sik ndrei ngaso ban kenau biang ba omdan kilo dok tes ba hadin bagi kedua ki officer take in charge kidai tang ki kubor labler ada ki kubor ki bala simpen bakla ya ki nok siknong jang jela meglia namar ba kani ka tes anti PCR ko bagitip niyo report hadin asgi but hadin asgi kamod kawan ru ka report number jong ka mobile ha ka message ka jongi de kamdon kum kata sedikit hoit mensua ka don ka tes ka ba Isnem kita lek kadi tes kaba view report no hatu tu report rekat menta kamdon bat kajingwan jongi hangi kalong unjuk begin wan surprise checking ya kani ka jeka kabadi checkpoint jong ki breu wan naba tam hani ka pandemic hani ka klam ko menta istu sai ba kajing pikir nakane ka jeka jingrum jong ki breu ki nabar kabana kap hadu kata bat kajingwan jongi kalong haju por ban ayam sim ya kini ki breu ki officer ki staff ki nongtre sarkar ki nongtre napo police department ki ba sim contract ya kene ki babu ini ki security ki staff ki patre ko ka section ka lakajong ajong ban ai ya ka jie trelang ba ni pen pausai ban liang seng ki somu ba ya kini ki bolong kita ki paya ki baniada ya kane ka klam ka bondrung saka jela jungi pen ngoru haju upor ba pinam kit igno de kibreu ki ba pinlight na kane ka checkpoint ka ban test pat yuki namar kane kamong ba ngira hoit kilayo ya kapisa ka ba la man sya thong ya siajar arjar ndei ken mau ba ka tu ka jipang kambit tang yaki kabit yu phi bonra itu jipang kabala bra sing ka sem ko jongphi bat ka pelong ya ka jingma ya ka ying snong jongphi bat ka imlang ka salang jongi tarang ngaso ban kuntu abang yoi ya kane ka jing tristom jong kini ki officer hangne idong kamru ban ailang kti gamon kti diang yaki ba kane sibanta jong ka jing imsuk ka jungi ban light na de ka klam ka balak few step menta bat ka appeal jungi sa nakaliang ka sengru ya boro kirang pasnong namar ko mapitip ba kini gibreu aba kila irung hangne kile yak test bat kila check lut baro ikot sla kisayo bandrung nande kay kabenta jong kirang pasnong nagaboborom yaki kalong ba pinbot nanti yak tu gibreu buan nabar ba kinsyong quarantine hawai ka jaka kabel kinlong marway lane isolate yaki bat hadin spokesgi lane khatsauski kumbala tha dak sarkar bakin bot nanti bat ka kamram tu ka darbasnong kalong ka ba don kam hadu katata kalong ba kin pengor yaki bakim dei banmi wan la kadai ka test ka report blami hadin aski bakilayo negative ru hendai kin dapat ya ka quarantine ka juki kabala banlong spokesgi lane khasauski